hagini gupor ngadap daga jing sngongo yo blay. Ba ngila poi biang menta shagani gisngi gibanungkong jong tayo. Aga bangila la ia gaban yo shibun ki jingir khu po ani tayo gubla dap. Lengba na gaktian ke jong play. Mala persyang daga jing ai ke jong try. Ban yai keren ia gani voice message license shitayo. Na mga shamba kani ke jing hikai. Nagani ke voice message kalang ke jing mentoy ke jing kerku ye ki kat tu kat ni ki brio ki ba terang ki besliang ban sengap ke ketien ke jong play. Bat kala kershani ki bobon ki brio kala hikai ki bobon ba ki mensim ki bekodor kala yarap ru ye ki bakin la ban job ye ki jing haga jing bam sengot hu ye ki jing ngai ngo yo play ba ngalala ban ai ia ke video apa tu ke YouTube malaga Sunday khat way bije bat ngayo kala long ke jingker khu go crowd yu brio bat ngada nget baleng ba kini ki jingkran don na pleng jong fi da se hang ne fi yo ia ke link ke bangi pha gitu ki online service lamba ka jing duai malaga Saturday ke pon nyo bije bat ngidon ru ia ke jing seng online service haga po san beje haga sngi Sunday bat ngi yo don shibon ba ki brio ki ba yo ga jingir khulung ba gini ki online services bat leng ba gini ki messages ki bangi pha shapi leng ba gini ki voice bat leng ba ke YouTube channel ke bangi don ban plat shapi man lagi Sunday ke por khat boy beje ngala kren ni gini ki tien ke job blay aga ta rukom kabahagi ke voice message ngayle ban keren suki jai. Nama ngatip bahagi ke voice message. Ngala bangan keren ndah bang pej ke por kadang biang ngala ban peteng. Bat ndah ke por kalakut nama ngakeren ko saupo minit tam. Bat nganget ba kalong ke jing mentua yu fi pila ban yai sengap ini tim ke jong play. Tinggal keren haga jing dai bat kini ke kerteng ke banga ai. Wat Pynduh no yaki Nongrim ngala shim yaki ke ketien na ke kitab sam kala nang ko bakhat way ke khat balai bagi ketien ke jong blay ko ang lada pi Pynduh no yaki Nongrim uba hok on la le ayu bat ngala plet jingmut yaki ke khat la bon snam bat ngashem bagi ke khat ke de bekodor palat yaki jing im chonga na mga yo idon sibon ba ke brio ke besyakri yo blay bat ki ba shirham ki ba iet shishayo blay ki ba angnut shishayo ki ba ne bahanam ta kam ko jaw blay henry ki ba kinri ano pat na ki Nongrim ki ba blay bo na ki tien ki jaw bala na pipin kinri ano ila de na ki Nongrim ki ba blay bo pinyo pinom poi shanu shanoru pinyo pinom la hiru baniyang hado ko bakut bat pinyo ru ba kan penlong pen manifi ba pin poi ke jaka ko ba pin snow duka la si ma pin long frustrated ko mo ang de tien English nda pio ko khat do pila ya de bon snam bal ba ke klem poi shanu shanoru balai ka daw ka dai ka tu ko nang ko khat we ko khat balai jong kitab sam ko ba ang la da pi Pynduh no ki Nongrim Pynduh hok ro mat Pynduh shakri blay Pynduh le kum no ro Pynduh ayu ang Bible tengah kuat bangan hikai fi gini ki Nongrim ki ba nak ketien ke jong blay namar ngala shakri yo blay la kham slam ngala kham ya le se gani ki jing ya lenti wa langam ong mangala sngot hulut rekat tu gat ni lengba ki jing sham lengba ki jing ya lenti lengba ki jing sngot hu ye ki jing shai na ketien ke jong blay nga sham ba gini ki Nongrim ki ba nga hikai shafi ki dei shisha ki Nongrim ki bangim dei ban kenria bat ngan chupun kan mau fi na mangin sedang biang ini ke juk jing ikai bat ngan ong ru kum ne wa le thait bale bang continue la ninga peteng biang ini ke jing kren halor ke juk ni ke subject ka bang kren wat Pynduh no igi Nongrim ka daw ke dei na mga tip bala da fim tip ye gini ki Nongrim ngamla ngan penkut tang apo ki lai part na ka dawan continue biang men ta ka tayo na mga kwa bagani ka bang kren chipi kan klalong ka papila ban job haga jing ya identity ke job fi dengan sipen kan mau fi bang keren ya ki Nongrim naga Bible
Bakum ki bangai, kum ki Kristan, kum ki basyakriyo belai. Kabanding kong kan nongrim kabangidai banom kenria kedai. Wat pen kenria na kan nongrim kabalong Jesus Christ. Tade kabanding kong tam. Cek bayi kata ini sini. Kindan kiru kom hikai, kindan kiru kom syakri belai. Kiba kipriu kinum yang tanau Jesus Christ. Kini yang ki principle ane ki nongrim jong ki weipat kipriu jong belai. Ngakwa nganoi fi wat lada kadai ngiban. Buram mi kipriu jong belai. Hari pet bah lada ka tu no ia kita ka jinglong pedeng ke jong tuai jong Jesus Christ. Lada fi klem yang nak bentau Jesus halal ka nongrim jong. Fini ia ka wei kesingkan ngam. Kabaar ngalapen ia fi. Ba habang ngekren syapang kin nongrim. Ban syakriyo belai ngalapan ifi baka nongrim bangin yang bangin yaj aga jing syakri belai gadai ke jing iit ke jauh belai. Bala fi snot khu ia gani ke jing iit jauh belai gadai ke berjerong gadai ke beryar gadai ke ba ladangan I Bible study ni ke jing iit jauh belai let se ngin simpor kum ba shibnai ai. Henry hang ni ke voice message ngala keren arsian ai yagani ke jing syakri ke beyadai bat ke jing iit jauh belai. Nama ke jing iit jauh belai gadai ke foundation gadai ke nongrim. Walit kan ria na ke jing it ke jong play walit sedang na ke bomday ke jing it walit ya shabar na ke jing it walit mo pin poi ke jeka ke be hanai lada fidan ha ke nongrim jong ke jing it ke jong play finyo I ha ke bakhat do I pin poi ke jeka ke bo play un sham sngob ha ye ke jing im jong fi ke balai ngala kren ba ke jing ke balada fi piniang ye ke nongrim jong ke jing shekri play kini ke balai ngan continue biang mentagi sengi na mga klemla penkot ngala syua tang kendiat menang ni kita yo rei menta ke sengingan peteng biang ni ba kata kadai ngini pet ba ke nongrim ke balai ke bangan peni fi kadai ke nongrim jong ke jing syekri blai ke pada ke jing sngoret fi ke jing sngoret kam dei ke kam ke bapo ke jing sngoret ke dei ke kam ke bahajrong tam ke badon buram tam haga hima ke jong blai ki brio teng teng nda ba ki hapania ke jing penret na ba ki abania ki belong mo ki beret ki ba ki teng teng ki ken ba kata de ko po na ko ga nong fi ni ko le fi sno tho ba ni ai de jing sno ret kata kam de ko po kata kam de ko ba sha nyo ben kata ka de ka ba kraw tam ha ga hima ka job le bat nga kwa biang sa si si ni ka bangan pun ken ma fi da ka bangal de ong teng ni ba ka jing it ka job le ka don para try bat ka para jong ka jing it job le ka de ka jing sno ret ngala dep ong in fiba la da fidan jing e la da fidang sarong ngam nge re la da fidan jing e ke beshisha yo blay but fidap da jing e ga dot not jong fi ke jing snoret ke de ga bani bot lang nama ga de shi para troy but ngala pen e fi ke jing snoret na kwa agani ga por bangan kren su gi jai ngala puli fi na ga gospel ke jong lucas ke nang go bekendai but ngala dep ong ga tu ga part ke ba menagani arspan rupu kendai ngala kren ga part 3 Hasuai ke bangan penkut ngala keren ni fina ke kitab jong mod benang naga gospel ke jong Lucas ke nang ke bekendai naga de khat ke besapun riu ter bat ngala syukran tang kendiat te mental ke sengingan beteng kendiat ni ke nongrim jong ke jing snoret abangi syakriyo play sngap ngan pen fi ia ke nongrim fi de pi puli ke ni khat besapun riu ke kalami ke jing ya sa pedeng jongki uno naki ubanong ubakam kraw. Herebo jisu la yo I kata ke jingmat kada anot jongki ula shime ukna. Baula peniang uhajan jo. Baula haki uno unoru uban pediang yang ni ukna aga keteng ke jonga. Upediang yang abat uno unoru uban pediang yang upediang yang balapha yang. Naba uta ubalong ubakamrit apedeng jongpi. Baro utaken ulong ubakraw. Hi ngalapan fi kendiat menangani ke voice message kepada dem. Bah kadang ke jingi side, apa yang jengki senran, kadang ke jingi side. Ngala ong syafi, ba ndah ba kadang ke jing sarong, ndah kadang ke jing snowbang, kadang me ke jingi side. Shabar na kata lada fim ong na kubne, lada fim dan jing sarong fim dan jing me dan jingi side. Fi hang ni kami ke jingi side, apa yang jengki senran. Kia kwa ban tipu uba khamhe lani belong nong yalam. Unu bakham kraw pedeng jong kitu ki khat arngot kalau dan kecing saya bawa kecing saya kemak kalau dan kecing ni alo
Nega Bible ko ang ndahaba ki senran ki wan chau Jisu. U Jisu uyo iya kata ke jingmut jongki. Ula shimi ukna ba ula penyang iwa janjong. Fi ngala keren kendia dengan dengan sipin kan mau biang fi. Ia ka jing sarong. U Jisu yo iya ka danut. Ngala ong fi ba kan mentoy ayu pin shikri yo blay. Lada ka danut jong fi ka meng. Ka danut jong fi ka sarong. Namala da ka danut jong fi ka sarong. U blay mde bo pet ye ka jing le jong fi. U pet ye ka jing long jong fi. Bara bu pet ye ka jing le jong fi. Ka ilong arsap lada fim dan ka jing long jong ka jing sngorit. But ka Bible ko ang habau Jisu ula yo ye ka jingmut jong ka danut jong ki. Ula shim daw kena. But ula ong ini kitian wang. Uno ru uba priang yo ni kena aga keteng jong priang nga. But uno ru ban priang nga. U priang tau bala pa nga. Na bau tau ba khamret. Pedeng jong fi utakin long ba krao. Fi lada fit kren ni ka jing snoret. Nga siya snoret natin. Nga sipulik hindi at ipin nga Bible. Siya begini ya chuchu shkman. Ran ko bagi dekat naga Bible ke kitab Proverb kalau nang ko bakhat way. Ngan puli ke dekat ke baar ka ong kumne ke kitab Proverb ka ong habawan ke jing sarong. Kawan ru ke jing le ran. Hendrai bat ubas ngaurit kadan ke jing start. Sasisin ngan puli biang. Habawan ke jing sarong. Kawan ru ke jing le ran. Hendrai bat ubas ngaurit kadan ke jing start. Fi lada finang banyai aga lenti jong ka jing snorit ka bo blay bo aga jing im jong fi. Pinum poi shaga jaka ka ba pin poi shaga jing bi. Pinum poi shaga jaka ka ba pin le ran. Lada fidan ka jing snorit. Namal ka Bible ka ong bat uba snorit ka dan ka jing stan. Kamat pin snot ho ya ka jing im. Balay ka Bible ka ong bat uba snorit ka dan ka jing stan. Namar haba pidan ka jing snorit. Pila ban syahi kai. Fi upriu ba syahi kai dia badan jing stan. Upriu bam treasure ban syahi kai dia badan ke jing biet. Dia baduna ngan itu fi. Dan ki priu ki bangayo i ki basyakriyo blay tangkat tu kan isnam. Ki bau blay ulas dang ban pensle ulas dang ban penan kami ki. Herai ki bam treasure pa dia ban syahi kai. Ki bam treasure iru i ban ikhle lang man ya lang ban buat ban long senran. Tang lai sa usnam kila persyang no ila de bagila de no ilam ngi bakraw. Bagila persyang no igaban keren ngi YouTube. Bagila sedang igaban pen I ila de bagi de briu gabala. Ngam keren persyai kita. Pila pin keren, pila pin le lut ike bro anak bentau turai. Andai ngakwa ngan ong ifi. Lada fimdai ki briu ki basyai kai. Finum dan jing start nama ga jing snauret kadai gabayarap yo briu baun syai kai. Lada ngi snauret pina takadaw pina puli yak ni kektian ka ong kumne ka ong how Matthias kani ka bo Jisu kuran ni katu ka jing hikaya lo jong lum la pi puli na kalanang ka besan na ka dekhat ka balai u ong no suk ki beduk aga mensim na ba jong ki long ka hima ki beneng kani ka ba ong suk ki beduk aga mensim na ba jong ki long ka hima ki beneng ka ba mot suk kita ki brio ki ba ka mensim jong ki kadai ka besngarit kaba ki snow tho ba kimpat snow tho lut ki snow tho ba kidang snow dok kadang dan kata ka jing snow dok kata ka jing snow bampat long e kita ka jing snow ba kidang dan kaman syai kai ban yalam kita kin dei ki ban yo mo ka bible kong na ba jongki long ka hima ki beneng kaba keren ba maki ki dei ki ba dan ga hima ki beneng balai kadang nagi magi beneng namar ki brio ki besngau ret ki dan hagal lenti ki jong play hada ki besngau krau ki besarong ong bible haba kawan ke jing sarong ong Solomon kawan ru ke jing le ran bat ngakwa nganong ipi ni por lada fidan ke jing snau ret fila ia ka ban priang ia ke jing syahikai naga por shi ka por tongan pen ifi hagani ke keleman lada fi puli ke bible ki dan shibun ki nuksa naga ktien ke jong play ngan pen i fi kat tu kat ni ki nuksa ye ki brio ki ba la long mo ki brio ki ba la krau shisha ki ba la ban ong kat kini ki brio dan shu ki ba krau haga bible brok way hari ki dang pen i pat i ga jing long jong ka jing snore but way na kita ki brio ki ba ngala ngan ong ubadan ka jing snore ga bible ta de
u Petras, u senran jong Jesus Christ. Uniu brio, watla udeu brio bom dan nang da start adu kata, aga jing puli ka kot kesla. Penban uniu brio, udeu brio, ubadan ke jinglong ka bakhama khamat. Bannya ki waipan, nama uniu brio udan tangka wai ke jinglong, bakata ka de ke jing sngore. Ngayo iba uniu brio udan ke jing sngore, nada wasdang. Udeu brio uba syamai hau jisu malanga por. Aga por ka ba u Petras u jubab yu jisu ba ulang khon jong bleu ba im ula yo jingiro nda ula yo jingiro jisu ang ka siman khon jong jona ka mat Petras ka do ba snam kam shelo pen I ka ta men re ku pa jong ba beneng ka ta la tho nang ni na gospel jong Matthews no ma khat riu ka de khat ka ba khat riu ter Nabi puli ka ne filap ba Petras udan ka jingyo I udan ka jing sotho ka ba khamsha ba ne ki we pa ki sunran shapang u Jesus Christ Figi breu ke besngauret ki khamshai ki khamsngot ho eu jisu ujubab angne wang memelang u khonjo bleu be im melang u kris u khonjo bleu be im Figi ni ke jingkran pe ke dai ka ba e ba hai ke jiu la selangan chipin I vindial kenapa pini tip ye ke jingkran bleu jisu dai ro u Petras angne ba u doang ru ngang along nga ong me melang Petras ba lo no mau siang ante ka bala bleu u jisu kren hadukat ni ye ke jing im jong Petras nga kwa ba pintip ini gawai ba ublay usngaw tanat ye gibriyo gi besngawret bat gi besngawret ki khamsngaw tho yo blay fiyo iyang ni nda habaw Petras uang melang ukris ukhon jaw blay ba im yakani kaktil wat ki we gi senrando kinumnuat banong namar kadan kajing maham kadan kajing ka order kabalami daki nongsen syara gitu kapor hagi jiu kita gi Farisi bagi Sadusi Kalau ada don kini ke jingpen benar, bala ada don manu ba playo jisu bo deu kris utau bala sle utau Messiah. On ot iki na pedeng jong ka naka on ot iki na pedeng ke imlang salang on be on ong no ko ong mangi minta on ot balang sendan. But ia kan iktian la tiang de gibriyo ke bobon nama ki tiang baban khot kris you know aduk mentaru ki senran maaf inga aduk mentaru ki jiu kempat ngai u jisu ko Messiah ki tiang man plai ko Messiah nama kin sya kan tait nagi sinagog kin sya kan tait nagi jing ye dei ke imlang salang tu ting kwa ngan ong ifi nda habau Petras u jisu kuli wang gibriyo ki ong ade we u yang Petras ong memelong u kris u khonjong bleu ba im Fi ujisu de yang chat belu doang ko sima lu khodu jona ka do ba snam kam chon pen I ta men de ku pa jong ba beneng bale bleu pen I on Petras de jisu bo de Messiah but bale Petras unut ben ong ba me de Chris wat la da ka de ka jing ma yu nrei u Petras u ong bet nama bale udan ke jing sngoret udan ke jing snotho udan ke jing yo ibo jisu de shi shau Messiah u Chris Fi kene ke jing yo I ke dei ke ba nama bo Petras de brio bo snoret udan ke jing snot ho. Fi na pulit tere gene na poy ke khat lo ba arpu we jong to ko nang ba khat riu jong Matius. Na pi pulis rom pi lap ba u Jesus sedang ban I ke senran jong ba ke dei ba un le no si Jerusalem ban sha si bun ke na ki temel mesan ki rang ba lang do ban ki nong tho ban peni ap ru ba un mi pat ke ba lai ke sni. Na pi puli gene u Petras u sim kerpang yu la sedang ban snang yu dong isen ay la di kutrai katakan om long yu me habau la phai ti ula ang Petras khele chidin jong a meu soitan malong maujin tut yang ha na ba mem nyau ik jong blame dai ik jong brio fi hang ni pat pilap bau Petras usha mai laban ong no kade ke jing penne ran kade ke tien ke ba khor ke sneu ke ban ong yu brio bu de soi u ong shadin jong a meu soitan ban khat soitan ya kibriu la jong kade ke bom dai ngan chu ong bet je fi ngne ngaba nga set ong bor gane de fiya bedu jisu la da udang dan ngane ke perthem dan manut ban shakriu no jisu umlong ko mangi gibriu mangi tiang u jisu tiang yo ni Petras ubo ie yo ni Petras ubo jisu u la je hagani ke por u ong pen bani Petras shadin jonga meu setan fi balewli ong kumta balewli keren ba sibo la nga kum pastor nga keren kumta yi gi bangai haba ki keren bakla
Ngakhat setan iki gitu bangai kinum wan jing sengcu le sigin pet balang sendan bagi na benar keleng nama balai pin syakren kumta pinum lasha balai pinum lasha nama kibriu ki bam lasha ngapa mo kibriu ki bam lasha habadan bakren kam e ki batutchen ki badom ki pet no day kibriu ki ba kamala de joki ka he pala Supaya bahaya beriu bertujuan keluar, mdebe lebih leru, mdebe senior, day baka mala dia jong ke he palat, nega he ka mala dia kene ke self ke ego ba ang ke English. Tang suba klau tu beriu thun, but hang ni filap yo Petrus, bau Jisu ang kesedian jong a meu setan, hereu Petrus uklem thun. Uklem le ranru, uklem dan ganuru, uklem riak lani le persya, yo Jisu. Ay khomong ale no kan seng no laga jong. Uklem le umta. Rayu Petrus usngap bat kala dan kejing kala ka bomot au no bre. Fi u Petrus ude ka lenti ka bakraw palat e kejing emjing. Ngana kren ne kejing sngoret ngadan sibon men pen efe. Sngap. Fi ndah dien bo Petrus ngaba ula yaat baru Jisu lai senam siteng. Hadien ba u Petrus ula poish ke kamera ka bahaneng. But ude Petrus uba yalap. De Petrus uba keren lagi singi Pentecost. De Petrus uba yang nakabenta nakabenta ki senran bar antara balang ka benengko. Beliau dah penkup bara ubau nu beliau tang dah kesengiu jo ki beliau ki kia ki berko ki bepang ki bersuat ki kia lut bara nu beliau ula yo ye kata ke jing I know blay ki berkrapalan u yalap mu lai jar u yalap mu sana jar peniang tu berko khamat ke temple yalap le ki kamba ki berkrau hele pi puli hadian katu kat nisnam sedian ba upol uwan kum apostle Upol udai ubalong syadian ba, udai junior mos. Lesi labadong beritam, haga jingi day bat ki apostol. Wat upol ru ong ni kata, nga ngalong beritam lagi apostol. Nama balai, kidan ki khat arngot ki bu Jisu lejet. Baru upol udai, ubam day ubalajet do Jisu, dah haga pol budan haga ni pertai. But u Jisu ula imlang bat ki kila imlang bat u Jesus Christ. Hare pipuli pat ndawan u apostol Paul como apostol u beliau berkrau bo beliau la itu ru ula jet u bo nia menyalap da pipuli na ke siti ki Galatia nang ko baar na ka khot ke bakhat wei da pipuli do khot ke bakhat sao sengap ngan puli ko ong kumno Henry habau kefas ulawan sha Antioch wei ni u kefas kamar u Petrus Sengapa? Henry habau kefas ulawan sya Antioch. Ngalaya le yu khmat nama ularem. Ang wap supol ngalaya le yu khmat nama ularem. Habam pat poi kita gi banau cakap ula jia bamlem bagi gentle. Ndala poi maki ula kenran no ba ula khlat no ila debu de syaptie ni kita gi banaga niam ot share. Ba kita ki wegi jiuru ila le arsap kumju lembat u kat ban ring no yo Barnabas ru dak dak jingle arsap jongki. Sengapa yu po lang ne. Henry habang ngalayo iba kimiyat bekat bakum ke jing shisha ke gospel. Ngala ong hau kefas, ngala ong yo Petrus. Hakmat jongki baro. Lada mea ubalong ujiu, me im ki gentle, om ku me im ki jiu, kum no me penbor ki gentle, ban im ku me im ki jiu. Ndekile hantai ke jaka badan ki gentle. Petrus baru Barnabas. Kadang ke jing pen shoy ke baki kum ya bam lembat ki jing bam ki bam deven bam ki jiu. But nda habau Petrus nda habau Paul wan ulap ya ki ngene ke balang. Baki ya compromise ki ya bam lang ki jing bam ki bam deven bam. Ki im ko jing im ko bam dei ki u wan Paul u ong la le u khmat na mo rem. Bar u ong habang ayo ibe ki mi bet kat kum ke jing shay ke gospel ngala ong khmat joki. Yo Petrus u ong kumno la da meu balang jiu me im ki gentle fi u Paul ude u nombor ude uba shadien do jo Petrus shadien do jo Jacob hande nda fi puli pat hangane ga Bible nda habo Paul 1 ukuren yo Petrus u ong pet da ketien ga bakhor mela rem mela bakla kumno me im kumne u correct yo Petrus ukuren ga ketien ga bakhor
ngas ngol ya ni ba kum no Paul ru nuot but kum no Petrus ru uklem dom hakan uru kom ba upyang ya ni jing pen ben lada kren bet mangi Petrus lada udan mentang ni Petrus udang im wat tang ban torajan nginum nuot nama udai beri bakrau palat udai ubah jing pen slek kabahaga jan kup jong ke kraw adu kata kabahaga jing im jong Petrus kiksut kilenyar Henry upol unut ban korek ya uni Petrus but Petrus ru updiang ya kene ke correction ni ke jing pen bet fi hang ta fin salap yo Petrus balai bo Jesus setung yu ubulong apostol rangba nama balai ublai unum kentiu ya kibriyo ki besarong ke jing sarong kan penahap khop ang Bible hara ke jing snoret kan kentiu ya ki buram but ngakwangan ang fi ublai haga dono jo blai ke jing mut jo blai unum kentiu ya kibriyo fi ngala pule fi nang tu city si Filipino nang ba ar ka besante terbau Paul tho ang yo ini ke jing mut ka balong ru hau Christ Jesus Baulang marin kat berblay, baulang ke dur jong blay uklem la nyau ila di melang marin kat baru blay. Apula pun sudah ila di ulah shimi ke dur merau, ulah kongu iu kupa jong adu ke jing yap. Kum tau blay la kentiu iu ke ketang ke bahajrong tam. Fi ke jing kentiu ke wan nama bau Jisu dan ke jing sengaret. Yau Petrus ulah kentiu melang apostol rangba nama budan ke jing sengaret. Fi fi kwa ban yo ke jing kentiu ke jong blay. Fi hap andan ke jing sengaret. But haba u Petrus udan ke jing sengaret usha correct how junior most. How tau ba wan na dindu. Shubo ngasya yong mga. Lalu Petrus uang yo Paul balai ma batai start. Balai ma ke ege mamuan keren. Balai ma keren nga hadukan ni. Mem tip mga nga dewa apostol rangba. Lalu un keren tangkum taru Paul ula dan ke cekaka ba e. Hari fi yo ke jing sengaret ke jong Petrus. Ba uklempen paiktin, uklem le persya, ulah kongo. Haka jing shisha lelai, la pin puli ke jing tho ke ba Petrus utho. Pindah sengau lengo ro ba utho kumne. Haka shiti shi Petrus ke ba ar, kala nang ke ba lai, la pin puli na khat ke ba khatsan wang. To pin nyau te ke jing ya sha slam utrai, jangi ba kalong ke jing penem. Kumba upol ru uparabanget ba iet jangi, ulah tho apikat ba kum ke jing start ia ke bala ayo fi udang ong uparabanget ba iet jangi. Ubadan ke jing start ke ba kham kerpang bania nga uba Petrus uang nga ngamiran kat ba upol namar upol udan ke jing start ke ba kham jurong bania ni hakini ki singi pinom yo abreu ke bukumta bon pa ki breu yo met nga bala slam nga bala ayat kata slam nga bala ayat kata nga bala le kumne nga ngala pensitom nak takadaw ya ka evini keren Barkim trero baniar na kata kat jongki bagi degi bala slam bagi degi nong seng bagi degi nong penia mdan matre juban peniang gajing penia bede yang tak sedang gajing hiar le ubrio are vi Petrus undang kiu udah brio bukrau aduh ang teh beneng la sabi nilai ro Petrus de bukrau udah la gajong gajong syang la beneng na bagi degi brio bukrau na bagi brio besngore degi brio bukrau tangan pen ifi sakawai de Nongrim ngan pen ino Jesus Christ Fika ni ka Nongrim yung ka jings ngoret ka day ka kraw. Balay nga Grand Slam na mga ka day ka Nongrim. Fi da fi puli ka Bible. Sangap ay gani. Ngan ongom ni. Lada fi snoret. Pin kam shy yo play. Pin kam yo jing shy no try. Lada fi snoret. Pin yo iga nang ka jingan tiyo no play. Ka jingan tiyo ka muan na mar ba pinang ba fi snot ho. Ka jingan tiyo ka one day na mar ba pinang ban hiar siya ka tem. Jong jing sngauret sngap ai kita sakawai de ka jing sngauret ka penlong ifi ong ka kita proverb ba pinyo ai ka jing start ubrio ba sngauret uyo ai ka jing start but pio ai ka jing shani aru no play la da fidan ka dot not ka sngauret tengah kuat ngan pen ifi menagi sngin na ka ni ka tin ka jong play shushu halor jong ni jing ku jong jing snoret bak lada fi yang aga Nongrim jong jing snoret pinu I dan shibon palat ki gi bakraw aga ni Bible ka de ka bangimla ban mudur hadu kat no ka kraw lada fi ya ga jing snoret pin like wat na ga jing bitar jong blay finyo ga jing sham snoba no blay lada fi ya ga jing snoret
Fi ubreu bus ngauret udah ubah priang. Sengapa mau ubreu bus ngauret udah ubah priang ya gejing bakla. But ubah priang ru ya gejing sharpen back. Katakan dia gejing long jong gejing ngauret. But ngan pen fi sakawai de kan Nongrim na kani Bible ba pin la ngan bu ni kitin. Sengapa? Kani kadai ya fi la da fi kwa baniai ne bat ka bor jong blai gejing em jong fi. Mdei bagi beri gini roh, if support, dia kata pihar no, mdei kumta. Hari lada kadai fi bapin ri, ya ka bor jong play ya jing em jong fi. Nah bo play ula penkup bor yo prio, nah play ula kentiu yo prio, nah bo play ula penan kami ki prio. La ai ka jing pen sle aki, kambon ngimla ban ri ya kata. Baleng ngimla ban ri, kadawa de bangi persang ban sumar ya la dia da ka bor jini. Ni krem sngot ho baka jing sngot red kadai ka bor ka bakraw ban contain nane ban ri ya kata ka jing pendan kam jong play nane ka bor jong play nan ong da ka besai ka jing sngot red kadai ka bor ka bapenla ipi bapin ri ya ka bor ka jong play ka jing em jong lem kum ta finyo I pinum la yang dan gibre bo ple la penan kam reiki sarong no ki klem sno tho I ga ta ga jing ya len ti ga jong ki bere na ta ga daw ki hiar no ga jing re da pipuli ga ga bible ngan pen I fi na ga tien ga jong trai ni ni pet na ga nuksa ga jong Jesus Christ ta ni puli na ga bible kani ga de ga bangala krenteng re ngada kwa palat bangan tap ga ni ha ga ni ga jing hikai ngapa kani ga de bo ple la hikai ngada ga bon snam bat nga kwa I gane bang ani ai bat aga jingem na mga kwa ani ai haga bor haga jingpen sle ba haga jingpen kam ko jong try tangi ne puli nang ne haga gospel ko jong yo anes kala nang ko bakhat lai tangi ne puli gane bro ngam bro ko wain de na do besdang tangi ne puli te min shua ka ta ga jing khawai ni am ga jing lai about try ula tip ba ka ta ga por jong u kala jaba un let no na gane ga perthei sho pa haba ula iet yela ki jong ki badana ga perthei ula iet ye ki do ko bakut da sngap ai gane haba kidang ya bam jing bam met haba usaitan ula subuit lepa haga donot u Judas Iscariot u kon jong Simon ba un deno yo bat bai gane kiten u Jisu ba utip ba ukpa ula aitino ye ki eke e baro aki kiti jong o bat ba ula mi no na blay bat ba un salet no show blay tongan repeat biang gane u Jisu udah tip ngekwa ban oi fi ula tip agni ke pole si wat kanero ke de bedon kam ngapa u Jisu agni ke pol ula ngot ho ula da tip bau blay ngas ngot nat ini udah tip bau kupa ubah beneng ula aino ha u yeki eki e baro haga ketiga jo alas no bang bai kata u Jisu agni ke por agni ke nang ba khat line do show agni ke jing bam jo ke jing khawai ni am ngani thui fi udah kadang ke jing tip ke batik na ba ni ke poru play ku pa jong ba beneng ula island u ya ka bor baro aga ketiga jong ula dona ga bor jong ula la ban le le ik e baro u yo e ga bor ga ni ga bor but nda ha bo Jisu u tip ba ula de yo le ga bor ga ketiga jong fiti ku le yu ga bible kom ula yang joint na ga jing ba met ba ula bono ga janko ula shimi ga janyan ula panpo ila dia den ga ula teo ma ga dabar ula sedang man sat iki kijat dengan senran ban nyat iki dengan janyat dah kabula panpo ila de fitip kani ga de secret jong ka jing shakri blay nda haba fitip bat pisngo to bo blay ula ai fi ga jing ai bat nda haba fitip bat pisngo to bo blay ula pen sle fi na fi tip at fi snow to mentabo blay ula sedang ban kentil ya fi bat fi de snow to ba dan ga jing per ha ga jing em jong fi bat ka e ga ba fi le kala sedang ban long ba blay ula pendan kamrat ba e fi de fi tip ya ga ne ba u Jisu u yang jai u shim ga dabar u le kom no ga bible kong ula shim ula yang jai ha ga jing ba me ula lot no nga kwa pi ni o elikten ula lot ya ga janko mde tang bulai ke Jacob ula shimi ke janyat ula panpo ila dia u teo ma ke dabar sai ke kejan ke senrat la da kren ne ne ke bejrong ulat ya ke Jacob nga khwa ke ni ke por ba fin tip ke ni ke ketian
La da fi kwa ban ri ga bor jong play lao ye ga jan kup ga jong fi. Kanan ga bor fi hab ban lao ye ga jan kup jong fi. Ba fi de vin te pen ban da ga tawel. But bapide ban shimpen man ega double ban teo man sai ke jat ke sunran balai le ega ni bite law ega jan kop te le ke tawel ke teo ega ebite ke teo ega jing snoret ega ta ke jing shikri ke jing im ke ta ke service ke jing shikri blai ke bangi wan om ega ban sha ega jing ma bagi priu kin shikri ngin rei u blai ula bu bangi de ban shikri egi wai but ke mensim shikri ngan bu de te ke mensim shikri ka de ka kraal pala de hima ka joble ba kan ika mensim snow he ka mensim jing snow long manga anga ka jing snow halor ka jing snow long nong yalam I can do na ka jing im jingi namar pin lap agni ki sngi ka jing im per jong ki brio pertei bat ki brio ki shikri blai ka de tang hanta ba ki brio ki ba hagani ki pertei kat ba ki nang kiu ki nang snow ba ki long ki dictator kita ki boss kita ki ba kraw ki kwa ban control ki kwa ban penia kat ba ka hima ka jong blai kam long kum ta pihap lot ye ka jan ko pihap shimi ka dabar pihap te ke singkai de ke tawel ba pihap ban sat ke jat ngi wai pitip ka ne de ke wai ngi secret ga jing shakri blai ba haba pila tip bo blai la sedang ban pun ko bor fi day ban nang ber bor ban lot ye ke jan ko wat le he wat le snow wat yo ngalum lot ni ke jan ko ngat day me nga pipi de bin sai ke jat jonga le se ke pol jisun jen la ang sun sai ke jat jonga de shong ga shuki bon de le he bon sai ke jat jonga un kup la ke jan ko ban ta de bro ni buramu kin le shisha la du ong namar bale udan go bor reu jisu u le pen ban ida ka da hong pong ong no e ta tien u lo pen ban ke jan ko u pelong ina de real pipe ba u le kom no shimpen man ke dabar te pen man ke tawel da ka tawel ke sinkai bale sai ke jan jong ki sunran ka ne ka pen pau dan ki brio persang le niam gini filapin site ki kejat jong ki brio bro si po si spa ngun re ga not pe ga ba meng kam no ni minta visually site kejat le um tai brio ba ka do not kadang meng ngakwa ba pin sngong thu ki jingmot bagen jam se le niam me ga ne ru ne am le ba pin chu le niam mjudan ga bible ba kadan ga rituals mjudan ga bagin chu le niam ha ga bible kadan be ka jing thu ga bagen jam se bite ba le jisu kan bu ni ki tien ba le ba jisu ulah tip ye ga bor ga dan ha u ha ni sngi balai yang joj u hiar shiga jing sngaure kada wade ba unla ban ri ye ga bor ka bo ble la ayo ba unum penan kam ba klaika ba pin ri ye ga bor jong ble de tang la da finang ban hiar shiga tem jong ga jing sngaure kata ga de ga message kata ga de ga secret kata ga de ga khubor kata ga de ga buit bari jong ga jing shikr ble ngayo idan gi brio gi ban da bo ble la penan kam ki kwa long boss man kwa ba gi brio gin bo driver ki nang ta de bikin ne segawai bikin ra ga briefcase nang ta de bikin penra iki ga briefcase wat bagi runga kalin da pen play ba bagi mi da pen play ga jinkang ngam kwa kumta na yo i ka klem dan kumta na klem yo i jisun le kumta na klem yo i bau jisun na do basdang bau le kumta na klem yo i nga kwangan kren igni khndia nga khlem yo iu jisu bo wat igni o nga khlem wan jini ko perthei ba phin shakri ndeng la wal mangan shakri bat hangni utip ba ga bor gala dan gi brio gi ba shu le klumar ga jing shakri play wat kwa ba vin long kan rat ka hima ko jong play wali kwa ba vin long kan rat gi brio gi itho if you don't have him dan ndadan kami fi pinda kup jan kup of pinda let pin i na de digi jan kup niam gi bobon but digi digi degree gi bobon ba fi de brio ba kraw ba don bor nga kwa ngan ong fi gi ko por kani ga de ba don kam tam ga ba nga kran fi mi dagi sni la ga de fi fin contain na fin ri ba bor jon play gi jing em don tang ka we ga lenti ga ta ga de fin hier gi jing snore ngai idan gi brio gi duai bo plain pen kam nga kwa try ga bor ga chame charging it ru ban yo bor ban long Pynduh charging it ru la da fi wat hi ke jing tumu jo pi kam bet
Only charging it, lot of people charging it, like a jong jing em bapi, duna bapin pen bet, you go to jing long, jing snow ram, jing snowman, go to jing touchen, go to jing snow, ka jing kwa, jo piga bala bakala pa. Think tang fingi, shakri you play like a jing tumu jing igala bakala pa, mentoy de gay, nama play pet, you go motive jing, pet you go don't know jing. Ngakwa, and only if you compare the play pen and come what the new jong pi big brugin kiaro gan mau, film done a lo play shim not matang me, him done a but then ta kadam dan em ko bangi la ban ri jing ye go bor jong play de tanga dang hiar she go tem jong jing snore ngala ju kren tangi go we ko khubor ba ta de habau debit umot ban pniap you go liat ukhlem lech shanu u hab hiar shawa de na wa ba penio ye ki mau ki balang fit na ka benta ba pen pen klan u go liat fitem ko mod yu ne ka mod ka jing shakri blay jing ila daga de yengi bangin la ban pen klan ye ki bor jing dum bangin la ban poi she kli she go buram ngim de ban ken ria na ga wa jong ga jing snoret de na wa jong ga jing snoret ba penio ye ki ba kodor ga jing em ko chofi dengan pen kut no ini ga jing kren ngan duai ban ga kwa ba menta ga sngi bangan ong if you wat ken ria na ga nongrim jong ga jing snoret aba shakri yo try try ha gani ko poro playing at try na mta gani ko jing hikai ko bangala hikai daga do no daga jing te baro badaga daga jing sham baro badaga daga jing snot ho baro ngala sailot ken try ya gaban pen I ya baro ki besngap ini ko jing hikai bakin nang ban ya daga nongrim jong ga jing snoret ha gani ko perthei like nang takin try ngin poi shi jing yele ko jong ko bod jing dum bat ngin hap ak jing sarong jong ko do ban ngin poi wat shi ko pop ken try ngin try a blame men pen yang ngin ko brio hagata ka jaka ba habo mepen dan kamiki ko try a blame ngin yo iba kinang hiar pen ban shi jing snoret bat menang kenti ki menang kenti iki ga jing em ga chunky trying a bag no no men sim baman ga pen sarong iki at why a blame and belong ngi brio ga snoret again is ngi mangini o I ga jing enti ga chame ga kriten ga dong chi sungi twai amen but amen blame ga khui fi ku bless you